Syak tenra kawai kabriu katba kadang syong skoti ha kawai ka bos. Menta ka step jong ka laiterik u agos. Kawai ka bos kabadon ya unumbar AS01 MC02 43. Kalakum tenra iya kawai ka skoti. Kabala syong da kawai ka kantai. Iya kabala burino iya ka kerteng jungi. Katai ka jingjia kalajia haki benda. Jong ka ABC point kabadai artat hapo jong ka nongba guhati. Katkum ka jingit hu jong kinong syong hapo jong katai ka bos. Ilak ong bat keno babaro kadaw. Kadai naka jing pen hairstep pelat jong driver jong katai ka bos. Kabala penlong ya u ba un om la syu ban te lakam. Hadu ba undalai tenra ya katai ka skoti. Katkum ki khubor ba khabnya layatu syusyu ba katai ka breu kalaman saw khamjur. Naki benta ka kejat hak balara no i syajan hi badon ki klinik banyo ya ka jing sumar. Kumjuru ki pulit ki balapoi hak katai ka jing ja accident kilabat no ya katai ka bos.